ya kane ka perthei chungi nginget ba kane ka perthei ka don ka peneng bat ka kandeu bat ka hau henrei hapo hau ki don ki cha ching thau ki ba pher ki ba ngam ngimla ban yu i ban ngimla ban tibha henrei nakaliang chong ki neki company ki ba trei hakate ka UFO ka jingjia ka wei ka ba ki neki alien ki ala ban yu i ya ki neki alien hapo hau ha ba kila penon kam ni ki tiar ki ba kila zoom hado banda yu i ya ki alien bat ka wei na ka jingjia ha ka ba ki te ki nong tre UFO kila pon tip sya ni ka perthei chungi ba ka don ka ka ban sajia bat ka ban sawan hap ha perthei ngi menta men hakini kisngi baladap shisha kawan mi shisha kate ka jaka ba kite ki alien ka kali ne ka ba kite ki alien ki shong kisa kawan mi pau hap ne perthengi bat lawan hap henin kasngi bat nakat liang jong kite ki patre po UFO kila pentip shani perthejungi ba ki alien kade kala bande ki alien lane ki henrei mla bantip setia henrei kat kum kacing yo jing tip mentah kite ki alien kilawan ban hap ne perthengi bat layo ban ring de ka bia ka ni ka video ha ka pormit ha ka ba ki te nong tre te po airport layo i ya ka te ka kali ka ba ki alien ki shong bat kene ka lawan hap nin ka sngi ha ka te ka snong North Carolina bat kini ki alien man kasngi omla ban yu i henrei kini ki patre po UFO kila sakhi ba ki te ki alien ki palawan hap kani pertejngi bat ki pat baru ki bunhi ki pala yu i ya ka te ka cing thaba ka ba pernei bha ka bala wan hap ha ka por siteng mit bat kila sakhi ba kane ka te shisha kita ki alien ki palawan hap na po swing beneng bat kane ka video la long viral bha menta ha ka ba kilawat bnia bat kilawat chintip shano ki alien ki pet shano ki alien ki cha bat kane ka video ro ka sapriang posted bha menta po social media bat ta ka chinge jong ki prio ne kila ban nom nget ni kila ban nget henrei ka cincia ka cincia ka shisha ba kita ki alien kilawan hap ha ketika sport sideng senia bat na kaliang jong kita ki patre na po UFO ro kila pensakhi ba kilayo ban ring hapo sahid beneng hapo ka hau chungi bat ha kane kasni ngin kasni pade kate ki cincia ka kilaya thu kelawan poi ba kelawan jia shisha hangne hapo perthengi ba kita ki alien kilawan hap shisha henrei omla ban yu i kita ki alien rei tang ya ka kali lala ban yu i bat kala hap ha kate ka snong North Carolina bat ya kane ka video lala ban sakhi limba kite ki batre na po UFO ka ba lala ban yu i ya kate ka bagi zoom ha po suin beneng ni hau ha ka ba lala ban yu i ya kate ka kali ba khi bat ka ba yai step ha ba ka bang step ha bat kane ka video menta ka por step ha po social media bat kini kila sakhi bat kila penlong ka jingwat pnia ka ba share kai ban tips e ki don ki alien bat bale ki wan hiar sini ka perthei jongi kini kila penlong ka ta ka jing toket ba ka jingwat pnia ka ba share kai ha ban tip shano ki don menta kini ki alien namar yu i satang ka kali sudah ka badon hangne hapo perthengi henrei khamla ban yu i pat ya kita ki alien ki bawan hap ngne perthengi